Nakajinglay rong ki bor pulit but Magistor ka East Khasi Hills District lam ki pulit CRPF ha North Eastern Hill University klam ka jing pentip ya ka university kala penlong ya ki bor penyat ya ka arpu kandai terek ya yang arja arpusan ban penpau ba kimla ban pedang ya ki bor pahra bat lati. Haba kran sikilat pathai kubor u Dr. Davidson Pingrop u PRO ulaang bakasin jam ban wan rak biang ya ka jing sengan ki samla puli ka long da ka ba penbon arsha ya ki security guard. Ulaang bakadaw ka jingwan poi ki CRPF kamlong ka basyay bat omtip manuba hukum yaki ban wan pahra hakani ka skul ba. Ulaang ru baka jubab ka bakiyo na ka Director General of Police DGP Migalaya bat Deputy Commissioner ka East Khasi Hills District ru kadai na ka bala supun syong nong rim tang na ka ijahar u Dr. Alok Singh ka ba upan bor pahara yaki no hikay. तो शी साव बचे हपरियांग साव बचे san बचे ni yo kacing tip ba dan ki pulit ki armed forces ki bawan rung ha nihu campus ngintip ya kadaw kaen bakiyawan beli kiyawan rung ha campus nihu te hadin ba ngilayo kacing tip na security officer badan ki pulit bat ki CRPF ki balawan rung ha campus bat ki mut ban le ka patrolling ne kai ki kwa ban le ngim tip ai ra namar ka office jong ka vice chancellor ru kam tip ren en ru te dina kata kadaw ki officers jong ka university ki lale ban kendu ki magistrate ki longhe jong ki pulit hang tai ha gate 2 jong ka nihu tahdin ba ki layakran te ki satip ba kiyo ya kawi kashti na u Dr. Alok u basha katkum ka jing ong chong u ba sha sho ha u president ne husu wa u pha shi sha DGP sha police department ban bat upan ya ka security extra security na ka police department na government state government te dina kata kadaw baki kilong he jong ka police department but na DC office na state government ki pha ya ki armed forces but ki pulit na banta ka security jong ki nong hikai te ngitip tang ya kata hendrei ngintip rapat ba biliye ki kampentip ra shaka office jong ka vice chancellor biliye ki kam I information in ro swaban rung ha campus jong nihu hadin bangilayo kum ka tip i vice chancellor in charge i professor sungo mar kunto he ila tho ya kamil ya kashthi sha i DGP but i DC jong ka East Khasi Hills ban kerpat ya kimo ben wiang no ya kini ki police personnel but ki armed forces CRPF na campus nihu khnang ba kanumdan la kaen ka ba na snusi kaen ka kachingcha ka ba snusi ha ka campus nihu but ki khna jongiru kin snusngan habakiwan ban shong ya ki class jong ki tengi menen hingi yo ya ka shithi na u secretary jong ka nihu suru but KSU ru ba kia tho ekani ka shithi sha i madam sungo ban request ban weng no ban pha weng no ekini ki pulit na ka campus te kumta ki i professor sungoru ila tho mar sha DC bat DGP bat kerpat yaki ban weng no ekini ki armed forces na campus nihu mangiro ngim kwara ba kindan kini ki CRPF ne armed police hapo campus namar ki khna jongi ki ating kim snusngain ra ba ki petrol ha ka campus te dina kata kadaw ngikwa ya ka chingsuk ha campus chui ha ka school ba chui te ngikwa ba ki khna da ki wan shong class kin snusngain te ngikerpar ru ki khna ba kin numle en kinum ya long disturb kinum ya panic ngikerpat ki khna ba kin ya wan shaka school ba bat kin ya wan kum student kinum dan kti ha kaen ro ka ba snow tengi kwa ba kin wan sok shong class kin chieng ha hostel ro ki deben shong sok kim dan la ben yama ya sho nga tharai u Dr. Alok u tho ya ka shithi sha state government ban pan ya ka security extra security
na state government ba ula sngo ting sngo ma thrai ma uru udan hi ka jing sngo ba hadin balasha arrest mo u ni husu president te sngo shngain la thrai dina kata kadaw ba u pani ka extra security but ki pulit ki they acted accordingly the ki yawan ha campus ni hanre ni kwa ban ong biang hang nei ba ngim tip en la nang no ki yo order na en ki yo order ben wan rung hapo campus ni nakaliang chongka DC ba DGP tang ngi shu pha ka shti hanre ka chubab kamlong clear kat la ki shu ong ba ki kwa ban ba ka campus chongka ni hu kan long ka ba safe ka ba sum te dina ka daw ki pha ka security hanre ki klumpen shai ra mano ba tho shakina mano ba ai order ki klumpen shai re kata kimla ra ken ta ka daw ngi ya request ki ben wiang no ek ki forces na campus chongka ni hu kimla ra ben wan rung klum ka jing pentip ya ki long he ya ki administrator chongka university ya kata ngimtip ramo namar ba hakapor ba arrest ya uni husu president ngimtip en lo ngimtip ra bilia ba ki wan arrest kumtoro bilia ki krim inform le ka en lo thara ki act halor ka FIR ba file u Dr. Alok te ka kam jo ka pulit kin le dala de ngimtip ra bilia ka ki wan rong ha campus klim ka ching pentip te ngimtip ra te ki wan arrest na en lo ngimtip ra kalong serious pai ken namar ba ki ka school ka di ka chaka ban puli putih te ngim kwa ban bagi pulit ne ki armed forces ken wan hapo campus lada dan ka daw ka ba ka ba kraw lada dan ka daw ka ba long serious pha te lada ngi dan kam te khlempap ngin sa pentip he yaki ngin pan he ka chingirap ka school ba ro ka dan kam he ka chingirap jong ka state government ni tip bakin kin dan lang bat ngi ka por bangi dan kam ki henry menen pat beli ki awan kumtong nim tip en te kalong serious he namar ki khna ro ki tieng namar ba ka school ba ka di ka chaka pule te haka por ma kidang dingya pule kin yo ki pule dadu katungan te kin ting he khampa ya kata tangim la ban lian ma te padan apo kum ka university tangi ngidan ki security la chong ra tamba tiang ka phitip he kan ni hu kala he ba ka campus ro ka ba he ba te dan ki chaka ki ba tharai university ka school ba te de tang han ni hu dan he ki university ki we ro ha mainland India like from JNU there are even more serious cases than this no dan ki cases ki bakham long ma man ya ka nehru ta kan this is a normal thing tang ma ban sha sho u nong hikai ne ngimti prime novel ro namar ba investigation ka ding ya ngim la man kdok te yana ra ba uta ule ngin shutip hadin ka jing penyat investigation juga police department te kan ka campus kalong ka basngan ni kwaru wa ka kikna kitsmo sngan mat kinong hikai henre nadu ba ja kata ka jing ja ba katkum ka jing ong jong Dr. Alok ba usha sho te hadin nang tau ki nong hikai ro kim das mo sngan khendet te henre ngate ngas mo sngan ya kata nan ong pi ngitip ba ka university kalong ka safe place for us to work Reka Jingjayo Dr. Alok we regret it deeply what happened to him should not happen to any teacher in any place be it a university or school or college if it happened madaka ja kunta te kamdir ban long banja kun kita ki jingja nacha sho ki khna it's not a good thing politics thing ngimtip ra kata ka politics and ra kata ka investigation ka ba phiong ba inquiry mo
kajaniam kataka jing shasho katkum ka jing ong jong u Dr. Alok ka janiam kum kataka jing ja ka inquiry committee is already set up nakaliang ka university nakaliang ka pulit already they have started their investigation nakaliang jong ka university pat ngila thao ya kataka ngila dapthong ya ki members jong ka inquiry committee ki dan ki members ki ba ladan tu kan inquiry committee kini ki members kin sawat bha ka in ka daw ka ba chiana kham chiana ngam tip re la long shishana ngam tip re kataro tikin sawat with due course of time and parallelly police is also investigating so it will also help us to find out what is the truth ngila pen double ya ka security ki security menta ki security ki patrol bet ap saw kanta abar ko ik campus te kishi lebe chaki building ki bakham kenca ki chaka ki bakham kenca te ki lebe kini ki security chungi bat ki persang he ban pet mo tama ko ki priute dan he jing duna kene Habatin pet bahagi ki sharp plus f ka plus f hakabam bangibam dunaki eki batay kamet namar kata habathiru atau khaw kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka sharp plus f haka jingsom yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khata ka dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition bakham bha ka jing im bakham bha pindon kam daki mar ba modon ka sharp plus f menta kasni lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya